bersyukur nak Islam jong unausan hima. Kementeri Kesorkar Jela ke Dr. Maisel Amprin lingdok kalaong. Baka jinglong jingman jong khasi khara kalong ke bakham per. Bada la pai ke jingim jong ki long shwa. Lapen kamti bada bu bentanya ke long kemi haki katu kat ni ki kindon hapo ke imlang ka salang. Ki bakin top nado ke bapenlum pelang ya ke yeng ka sem. Ban ai ne penhir pateng ya ke jat ka khong. Bat kiwei. Bat kat kum ka menor la tip. Baya ki long kemi am jukin top. Hapo ke kam dorbar, bat kani kamut ba kalong kemi kam don nya ke ikhtiar hapo ke imlang ke salang. Dai ban burom nya ke kindon pentre kam jong kilong shwa man shwa. Henry kat kum ke jing telun jong ke por. Ladon kat tu kat ni teli ke lenti ke ban ailat kilong kemi banyak don bentalang ha ke kam sensyar khadar bat kam don ka an ka bakhang ni kilong kemi banyak kun ya ki election MLA MDC badru election MP Henry ki la ban wan ban yo bentah ke rensan bat day na kata kadaw wat ka sorkar kemiru kala penmi ya ka hukum ban penkop bor ya ki kintay kumta das ngodai ban ai bentah ya ki long kemi ban long kum kita ki sekretari jong ki VEC ha ka banyak don bentah lang ki sensyar khadar la kalong hapo ka jela na ki block office bat kiwei ka Dr. Amprin kala penparu de ka baong bakat kum ke jing telun jong ka por khamtam hasor Kibon ki dorbar ki berasya ye ki long keme banya shimbenta ha ka ban tap vote ban jit ye ki rang ba snong ha ka bai dai pat bat ka jingpan ban long rang ba snong ni ki kintai ni ki long keme na khaliang ka Dr. Amprin kala ong baga rukom penya jong ki long shwa dai ban burom bat ko ngo Kacing man jong ni ukon khasi khara kalong kacing man ka compare na ki bai Hakachikpet jong kilong shua man shua kumbang ayo i mga kalong ba ya kalong kami labo pinta hakikat tu kat ni teli ki kendon haka imlang salam kabaning kong ka kendon kalong ba kalong kami kan lum kan lang ya ka yeng kasem kalong kami kan penhyar ya ka pateng jong ka jaj ka kong la jong bat lat na katahi ka jing yu i ka jonga haka sensyar khadar jong ki dorbar kilong kme la sngau day na du ki por menshwa ka menor ka batay ni baya kilong kme hi haka kam dorbar kim ju don bentalang kamun pede bakalong kme kam don la ka jong ka ikhtiar haka inglang ka saang ngide ban burom yiki kendon pentri kam jong kilong shua ki matchua ki bala yui ya kasngi ubnai shwa ban yui mapi manga mat lada kilas ngau ibit bahaki kam dorban e mat pet no kirang ba ngahi simen ngam don kanu ko jing khot nyo ndrei kam dei pan ban mundur pa ladam itu ya kilong kami ha ka yeng dorban kilong kami pat kim don laki jong ikhtiar ha ka imang kasalam Tinggal ngapet ya kakum ni. Hakani kejing telun kapor. Kabangiong hakaketin pareng modernization. Ladan ki katu kat ni ki linti ki ba ailat lang ya kilong kumi bakin simbentalang hakakam sensyal kada. Kam don kanu kaan kaboong ba ya kilong kumi omla banjele election MDC ne MLA ne MP. Klem don bakhang kata. Ikan tay kila panwan manyo bentalang hakani ka karensan sensyar kada baal haki VECs ngilapet balas ngau don kam ban penklan ya ka ikhtiar jong kilong pe na kata kadaw ka sorkat kami kalas ngau day bato ngin penkambor susu alor ka terpeng kalong kami bat ha ka kam shimti kum ki secretary ay kilong kami bakin shimbenta kum ki secretary jong ki VEC dikataru kadai ke wei ke jing pen kambor ke batemai ban ailat ikilong kumiru bakin ya don bentalang haka sensyar kadar la ka sensyar kadar haka jela ne ha ki kam ki jam ki bapen rekam da ki block office lane da kita ki VEC ki badon haki jaka keleng sodong ke jela Meghalaya pindapen kakam nok maru hapdeng ki garu kanok ma barbor kadai kalong kmek
Hendrei namar bakalong kumi kum kikan thai hi baro satlak perthai. Ni don kam ban pet ya kayeng kasem. Ni don kam ban khai ki kon kiti ban penhe ban san ki kon kiti. Ni hap shet ni hap tiu hayeng gile yau gile han. Le se kata kadai ka wei na kita ki dau ba ki long shua man shua ki om. Ai ya ka kan thai bakan long kan nong penya jong kayeng kasem la jong. I know ya kirang ba ki bakam keluit kapor bakin shimti ya kakam jong kajing penya jong kenapa ngasimet ngandon problem ni kata ni buram Henry pinda yoi ha kane kajing telun jong kapor ki babon ki dorbar hasor ki sha ya ki long komeru ban thebon banjit ikit kirang basnong joki kam rang basnong kedi kakam kaba simha ya kapor jong kinong sosno haka khep kaba pat bon kilong kami kim don kapor ka samoy ban IT ya kata ban yarap ban penbet ikini ki jingja ha ki dong isnong ha ba kija ti nga hi simen ngam don keno ko jing khonyo pat nga kermen ki wiru kilong kami ki babon hi kim don jing khonyo pi kwa ban join ni ka politics PUE haki political parties ite PUE haka electoral roll ru ki babon ki electoral roll bon ki long kami ka population jungi ka bon ki long kami ngila biang ya kata ka jing sam ya ka jing khamti ya kata ka influence ngangam ong ka power ka influence jung ki long kami ka jingla jung ki long kami ban penyerap ban sandur influence tingangas ngau ka tak la biang kajulong kumtai hakanu ka jing penyan jong ka jing sensar kadar haki level boper kidon ni kita gi bas ngo kumta tibali pin ko nyo i kitaru kita kidon lagi jong kinong rim ringa ngong ngimdei ban kata ya ka custom ka jinglong ka jingman khasi nadu ka por handai kadi ka custom Kidon ru kilong pa ki boong bay ya kanong kenti kikmi pa ay lang yi ginang ba ti kumba pidon ha kan ni kadipit ikan kay ki boong ay lang yi pindan ru hang ni kirang ba ki boong ay yi kan ni tinre kumba kalong hi kaan ru kumpanyat kalong ru kumpanyat ban nga simen nga don na ka jong kaburam ban lada pikli nga kum kay mali hato kasunong ka jukot lem ne em yang nga habadon kanu ka jing don kam tinga nga suong biji kikot ka juday ne em ka rukom ya ka MLA ba ka day banlong member permanent member jong ka dorbat pulun jungi ngong don kam yang nga banlong member permanent ito lada ki don kam kisnong tikikmi isi ki MLA mak ngangas ngaw ka jing tray jong nga kum kalong kumi kam punya peri yang nga nagirang ba nga yala di kalong kumi kapapinong ki si bajiru nga ki pinong nya mochari van runganya piong le kanu ka kam jong kirang ba ngable namar nga simti ya ka kamram ka ba pelong rang ba yang ti ngimdei bandon kum kani ka confusion ba na kermen ba pen khamti mentai ka 33% reservation ni kilong kami nga pen 2028 29 kat lada kawan kata election atharai pin sa don long kami palat iki arpungot ngamtip ko constituency junga kan long reserve na ngamtip ko constituency kong Santa kalong reserve na ngamtip ko constituency kong Miani kalong reserve na ladangi laingot ngi medon ka reserve constituency kamot pindon ahu laingot ki kentay tingas ngau kan ba kadon la ka jong ko positive let's say ka sur jong ki long kumi las ngau don kam hakari boro ko wai ngi priang ye kani pen kre mo pi ki long kumi banyami madan banyele election ban pet hato kilong kami kila ne em ban ai ya ka sinshar khadar ka babit ka babiang ka bahot ka suba ka ba compare na ki por balalay ngin ban kre